Kaseng hinyau tribute council menta kasngi kendai terek unai wing araja arpuar kalapen bena ban penlong da kajingi pat ba ha kaspau terek mentau benai nadu madan yoring hab sadu additional secretariat bandawa plat no ek bai ba mlani ka scholarship ki samla puli jong snam araja arpuai bat araja arpuar haba kren sikilat pathai kubur u education secretary ke HYC u samla en lang sawian ulaong bakadi kajingi pat ba da samla puli kan dei daki kena bat samla puli na keleng ki school ba bat college na keleng ke jelami gelaya Usamla en lang ulo ru badang shen kaseng HYC kala ai pore ka sarkar jela ban pelat no ek scholarship hendrei hadu menta kam syam ladon kenu kesin jam bak sarkar ka sim ban pelat no ek ni scholarship Shalom prescribe kalang ban snow limba kini ki lat pathai khbor saboro ki samla puli jong kani jela ki bala ol lanam ya ka jingsa kot kata scholarship kaba kum hikna puli hi jong jela bro kawai kila thrang bakila ngi ban kiyo no ek tak scholarship kabre ka bah bakapang ka jongki o ngi ne kaliang jong kaseng kumba wi le jep kumba wi la i di bakila thai khbor ka kata ka deadline ya kaba ka education sal jong HYC harangkat bat kisam la puli ya kaba ngi le benbu ya kaba merendam kala kot no menta kasni bat hadu menta mene ni ne nak yang jong ka HYC bat kumjuru ka kenhon ju kisam la puli ka bala ida dekat ngi ngimsim la i ya nunu tau so jong ka jingjob ha ka dai bat kani ka jingdawa man pelat nyok mador ya kata scholarship jong kisam la puli jong ni ka jelam ka lia ka dai jong snam arhajar arpuai bat arhajar arpuar gila i ba ka ka kenhon haswa jongi kala dan ka kenhon na po ka riwar jankia ha ka ba ki dukhat jongi ru ke dalang bentah ha tu ha ka ba ki lalai ban kendu ya chief minister men haka artayo swak artayo kabalang muntaksi kila lai ban buek ta dorkas ka bedai bat kaneka jingdawa ban palai modor yak ta scholarship harai ni iro bakane u chief minister lu swa ta yak ta statement bak ta statement ka jumu wang ba unsa palat nyo next week harai ni ngol ngo ba men sip tayo ro kane ka jingkular jung chief minister kamsim lapoi sakano ka benta bat ha de how new tayo hi ba nakaliang jong u education minister kata ba lak ben rumbu la pen mi ben ro saya ka jopa ka statement lingba jubu ba no hagaba ulong ba ya ka scholarship an pelat nyok menta tayo herai mentaro ngimpat simla i nunu dak jong kata ka jingkular ka jongki bar kane hi kala pen bitar si kata ya kamtam ki sama puli namar ba nitap ba kane ka scholarship kade ka bha ka bala irap si kade ya kamtam ki samla ki bawan ni ki longyeng ki baduna ha ka yo ka kwat tenakaliang kesan ngila kwaruban pensai ba ngila bu ya ka permission na kamta kata ka peaceful rally march na saya kesni ha hapo DC office rengi pasimil layo ya kanu ka confirmation hendrai ngila raipat harangkat bat ka jing sim kit kre bat ki sama puli na ki college ba pher ba ngila rai ban batang bat ya kata ka jing ya pai ba namar ba rengi yo la rengi myo ya kata ka permission rengi na kaliang kasang ngila pendat ba la saya kesni hakapor shibaje no phaisngi kandan kanjingelum paiba kabajajai hakde pok madan jorungham fair bikit balada badang tepat ni sesang ban march daka lenti kabajajai kram kinu ki jinghuri hura namar bakani kade ka issue jong samla pule nimko bakani ka issue kan kelano sakawe pat ka benta pat ni kularo ba ki samla ki bawan hangne kilong ki samla ki nyat ke lenti ke bajajai but ngina kaliang kasandu ngin bu ki volunteers ki ban pat ya ka bah kamiat hakane ke jingi yat pat ba khalang ba kane ke jingdawa but ka jingang do jong ki samla pule la saksni kalang ka ba job but ka ba seso 144 CRPC enforce at present mo rei nyipat ngimsim la yat illegally nila yat da kata ka procedure kata ban apply ke permission kamdan kanu ka condition haka constitution jukari India ka lab dong ba unrestrained no yang ni banyak kata ka protest march namar ba ka protest march ke jungi kalong mangin express ya kata ka opinion ke jungi halor kani ka jing sakot jung ka scholarship kamdai ba ngi organize kata ka protest march ban create ya kanu ka law and order situation palada ka ta ka nakaliang ga board jung district ani nakaliang jung ka sokar ka sngo ba ngihap ngi ladang iha pendify kata ka 144 CRPC tang namar bangi dawai ko hak kumta ngi na kaliang jong kinong ilam hisim ke jigit kri bangi hap penyabe shkmat namar bakani kadai ka benta jong ko hak ka benta bat ko hak jong kisamla puli bat ngimsim la le kinu kikam iban kumbangal ong bangim simla le kinu kikam bat organize ke negara li ban penipat ya ka wepat ka benta